Barok ki paralok ki be ge jinga atrai hagani ka por ka bumata ngai scam pi don pedang ke met ka bokot ke bakhya la pedang jupi pi don pedang ka jimpang ka jingstom ngai ba kerteng juskus pi pedang no ke bakhya hagani ka por ka bumata ka jimpang kamdon bor mante man khom ye ka met ka jupi ka bor suit ka bor kre ka namdon bor mante man khom ke jim ka jupi don ga bor ha kerteng jong juskus Don gabor hakerteng jong Jesus. There is power in the name of Jesus Christ. Ka don gabor hakerteng jong Jesus Christ. Kam don gunur ga jingpang abala mante man khom ne ga jim ga jong pi ki pro bisinga. U Jisu ula man palat ye pi. Nget ba hakerteng jong Jesus Christ ka ga jingpang kat kun riak no na ga met ga jong pi. Nget ba hakerteng jong Jesus Christ. Ka bor ksut ka bor khregan kun riak no gunung sim baman ga persyang ma atak. Yang gaji im gaji pikan kenriak no ha kerteng jong ujus kres. Pai che ujus kres. Kot kerpat ye kerteng jong ujus kres. Kadon gabor ha kerteng jong ujus kres. Kadon gabor ha kerteng jong ujus kres. Daitang ujisu bolong ta ubelei. Ubala man palat ye pikir berbisnya. Daitang ujus kres sebelum utra jong itra usim jong isim. Barok ke kok siwene bendem krup hakijat jong ujus kres. Utleit ul plaba ujisu ulong tra ngak ketin ke jong brei. Jisu ulong sim je sim utrai je kitrai kamnon ga ba baru juskus ha ga ba un penkhia ai pin ga jingpang ba pisha te shikum kamnon ga ga ba juskus un plat ai pin ga pop ga ba pisha te shikum ga ba don kam golong pai shu utrai khot kerpat ye ga gerteng jong juskus wat pai shikediang shikamon u David ong ngan khmi shikilom nang no ga jingrap jonga kanwan ke jingrap jenga kanwan na utrai ubathau ye ka beneng ba ke khandau ke jingrap jenga chpi kanwan nangnu re ke jingrap jenga chpi kanwan tang na utrai ubathau ye ga ke chim ga jenga ba ke jongpi tang na jiskres ublong utrai jenga chim ga jenga ba ke jongpi shanu bi khmit haba pidon ap deng ge jing ga jingle haba pidon ap deng ge jingpang ga jingstom haba pidon ap deng ki ege ba pi mat han ge ching go chpi shino pi khmit balai pim ong kumba ong David ngan khmit sho trai ka jingrap jinga kan wan no trai ba thau ga beneng ba ga khando deitang na ujuskus bangin yo ge jingrap ke probisinga naga taga dau pai sho trai Jesus Christ ga donor paro don na pedang jupi don na pedang ka jingpang ga jingstom mata tipet ini ya ga ni ga life mata nga keren itu ke jingpang sisindon gede ban mi no naga met ke jongpi don na pedang jongpi don na pedang jing sha te shakom haga pop ketu ke pop kam bor ban te ban khomi pi don na pedang jongpi don na pedang ke teng jing sha pan rem keren ke bo jing dum ke mesim boman ke bo persyang ban pan rem ye pi wat sngap ye ke jing pan rem ke pro bisinga wat sngap ye jing pan rem ke jing pan rem ke klem wan no ble ke jing pan rem ke wan no syaitan kabawan no bele gede gejip gendo syapang kapop hakaba pin singot hu bo pin phaino shuble la pin singot hu bo bele upen gendo ipi syapang kapop bele ba pin wan phaino shuble la pin singot hu ba yala ka jong kapop la pin yo i la ka jong kapop bele pin wan phaino shuble hagan ka meet ke bomata ban serendar ban IT ban korkarpat ban phalut shuprai hagan kapor Lardon pedang jong pigi besyak te shikom haga pop krobisinga phaino shuble haga naga meet ke bomta phaino shuble wat boteng ke jingbo teng jong pi kan bu ipi ke jingma ke bakhratam uruspa ban lasros uruspa opo sidu jok namar ba ubuteng ban le ye kamon ke jongle kan ba ni lasros upo si ke jaka ye ke balde ban pin kini ki san ki testi ki babe ki klab ben kre ki san ki testi ki bastat ki pen kre ang ka tin ke chomple phaino shuble hagani ka por ka bomta klub singa namar ka pop kam don bor ban te ban khomi phi jisu le de ban yap jong jugani phna daga jingpen mi isnam u Jesus an pen khoi phar ka pop jangan phi ka tin ke jumle ka ong la dingi phla ulong bayai ne ubahok man ma an pen khoi tingai phi ne ka jingbom hok baro ang ka tin ke chomple
Ka jingpang ka bate ka bakom ya ka met jing pi kam don bor. Ka dei ban kan riak no kerteng jong Jesus Christ. Ka don kanur ka jingpang ka bate ka bakom ha ka met ka jong pi. Jesus Christ ong. Pinle kam kraw ya ka ega bangale. Jisu ong i sunan jungu. Lar pikiran ya uni ulum. Kalam da aratin pikiran da ka jingaj. Uni ulum un kun riak no. Balai pikiran ni ka ya ka jingpang ka jong pi bate ka bakom ka met ka jong pi. Ulum ubakran ni ka jingpang. Nga keren ya ka jingpang ka bate ka bakom ya ka met ka jong pi. Ngam tip ki doktor ki ong kumno. Ngam tip ka jingpang ka kata adu ka nui ka met ka phat jong pi. Hadai tangani ko nga tip kerteng jong Jesus ka jingpang ka debat kriak no. Ka jingpang ka debat mi no kerteng jong Jesus. Daga bor ka snam u Jisu nga keren ni ka jingpang. Nga keren ni ka jingpang ka debat mi no kerteng jong Jesus. Nga keren ni ka jingpang ka debat mi no kerteng jong Jesus. Kadon ka bor ha kerteng jong Jesus. Kadon ka bor ka snam jong Jisu ka ketien jong le ka ong. Daga jingyap u Jisu ha jong jing ni pna. Lapan mi ya ka snam jong Jesus. Bod pen khia ene ka jim ka jingas pi. Bod pen khia ene ka met ka jinga ka jong pi. Bod pen khia ene ka mesim ka jinga ka jong pi. Daga bor mesim ko jong le nga keren ni ka jingpang ka debat kriano kerteng jong Jesus. Ha kerteng jong Jesus ka jingpang ka debat kriano. Ka jingpang ka debat kriano. Ka jingpang ka debat kriano. U Jisu u yo i ka ege ba pinon kam ka bisnga. Heni ka ketien ka jong le ka ong. Laringi puli naga gospel ka yung naga gospel Yohanes kalanong ba kandai kat khot ka bankong ka gospel Yohanes kalanong ba kandai kat khot ka bankong ti habang udang yai artan ulayo iyo ubri ba mala naman dangkha kat ba u Jisu udang yai artan ong ka ketien ka jong le ulayo iyo we ubri ba mala naman dangkha kat ba u Jisu udang yai lenti ong ka ketien ka jong le ula yo i yo ni wei ubriu wa mala ang tin ka jomblei kene ge de jinglong ka jomblei kene de jinglong ka jong Jesus Christ kat seba u ya u yo i ye ge jinon kam jong kibriu u yo i ye ge jingduna jong kibriu kat seba u ya kene ge de jinglong ka khmat ka jomblei u yo i barabor badaba u yo i u klem shong sa tang ha ka ba pe Hari ule ya ka ke bau de man le upendap ya ka jinduna ule ke kamba bat ka ke bang yo i hang ni kalong ba u Jesus yo i ya uni ubamala ula don ni ke jing matla na do banang kha na image mu bat ka ke bajial pipule ka ketien ke jumle ka ong ba u Jesus la palat ya uni bru na ke jing matla ka ba u sha te sha ko u Jisu mentah ba u pet chini ke jim ke jinga ka jumpi uyo i bangidon hapdang gajing pang gajing stom uyo i yang ay pi u Jesus swat mut ba u Jisu yo i ba pidon hapdang gajing le wat mut ba u Jesus yo i ba pidon hapdang gatu ka thma ga ba phimat mata ba pidon hapdang gatu gajing pang gajing stom ba pidon hapdang gatu ga jingale ga ba pi khsat mata maroi wat mut ba u Jesus yo i u Jisu yo i ba u pech ngas pi yo i bat ukwa pan palat yangai pi pro singa kani gede ge jinglong ge jong blai u Jesus Christ yo i yangai pi u Jisu utip ka e ge bangidon kam haba upe shone bri utip ba ka e ge ba uni bri udan kam mo ye gi kamba ban pen khia no ban pen pe no ye gi khmat ge jong u Jisu ba upe shone bri yo i ba uni bri udan kam ban yo ge kamba uni bri udan kam ban yo ge pen khia ban pen pe no gi khmat ge jong u Jisu haba upe changa spi u yo i ye ge jinon kam janga ba jong pi wat mut ba u Jesus Christ yo i ye ge jinon kam jong pi u Jisu yo i ye ge jinon kam janga ba jong pi bat hakapor jong u nin yo ye ke e ge banginon kam hagan ge jim ge janga ba jong pi ka ba sro tunat hang ne ka tin ge jom le ka ong ba hadin ba u Jisu ula thau da is bo khandeu da kata ga umbia rekat umbia bat ulata ye ita isbo khandeu hagi khmat jong ta ba mala bat ul ong hau u Jisu ul ong ha ta ba mala to khele pta hagapung sum silong kabalong habala batai bala pha namar kata ul lek no bat ul pta bat ul wan pat udah pej ong ka tin ke jomle ka bas ngau tanat hang ni kalong ba u Jisu ukwa ban yo i
ya ke jinge jong ni ubriu bat ka basngo tunat kalong hang ni hadin ba ujisu ula deban thau de spok khandeu da kata ko umbia mar ula ta ya ita isbok khandeu hagi khmat jong ni ubriu ka basngo tunat hang ni kalong ba ujisu upha ya uni ubriu ba unle segani pungsum silong kabasngo tunat hang ni kalong ba uni ubru upen ko ngu ilade ukok ngu ilade hak ege ba uyo sngo ukok ngu ule yak ege ba uyo sngo yak ba ujis kris ukran uyai daga jinge om daga jingyo i namar ba udon pedang ga jimala uyai daga jinge ngan lek menta bat ngangi ngan khya bat kabasngo tunat hang ni kalong ba ubru uni ubru ukok ngu yak ege ba uyo sngo na ujis kris bat ule daga jinge bat ke ege bangi i kalong ba ka ketien ke jong ble ka ong ba lapen pet no gi khmat gi ba mala jong ni bro kade kata ka ba uble kwa engai phi bro bsinga uble ukwa ban bangin le ha ne ke chim ka chinga ka chpi lada uble ukren yengai phi bale phim ko ngu bale phim le ek ege ba phi yo sngo na ka ketien ke jong ble lada phinang ban ko ngu ek ege ba phi yo sngo ya ka ba ujisu ukren chikada no jongpi bat phile ya kata daga jingai phile ya kata daga jingai daga ba phipin ko ngo ila de phile ya kata phinyo i ki kamba aga chim ga jongpi pro jinga uni ubri upen ko ngo ila de ha ka ga ba uyos ngo bat uyai daga jingai balai ba phiru phim ko ngo ya ka ga ba phios ngo ya ka ba phipule ne ga kitin ga juble ya ka ba phios ngo ne gi briu ga jongle la da phinang ban pen ko ngo ila de ban le ya ka ege ba pio snow ya ka ba uble ukren chka da no ga jongpi bat phi ya de ga jinge pinyo i kat ba phidang ya lenti kat ba phidang ya lenti yo le simenta phimyo i ki kamba re kat ba phidang ya kat ba phidang ya pin se yo i ki kamba uni ubru ha ga klimat ga ba uya umpat yo i re hadu bu do poi ha ga ta ga pung sum silom ong ka tin ga jongple udah ta gi khmat chu ulap ta ya lagi khmat chu ngai keni gede kapor haga ba uni ubru ula yau ino ela ke jongi khman bat keni gede ke good news ublei haba ukuran chikada no chunga spina ga ktin ga chu uyo i yak ege bangidon kam bat ublei ukuran yang api ukwa bangin pen ko ngu ela de haka ege bangi yo snow ukwa bangin ya daga jingai om daga jingyo i ujis kes ukwa yang nya daga jingai om daga jingyo i ujisu ukwa bengin mau kumbo upol ong walk by faith not by sight wa bengin ya daga jingai kumbo ni bru ya bat kat pinang ya ngai ba uble uble ki kamba ne ke sim ba changas pi kat pinang ya enti ban sekri uble kat pinang ya enti ban ya be ya tal enti ban pen singo ba uble e ka ban ko ngo ka tin ke uble pinyo i ki kamba e ka ba uble uble ha ne ke sim ko chupi ki bro singa let's Sidon pedang jupi pidon pedang jumala aga jinglong mesim pini i uble un penpek no khmat ki bakan jam mesim jongpi let sidon pedang jupi pidon pedang jingpang ga jistom la pinang bat pen ko ngu ede bat phiyai de ga jingai phiyai be shrang be skri be uble pinyo i ki kamba kin jia de ga jim ba jongpi ki ege ba khrau kin jia kin long ha de ga jim ga jingas pi la ngi nang ban ko ngu ede ka kitin ga juble ga ege ba yo sngo bat ngi ya de ga jingai ban shakri uble man le kamon ga jungu ki ege ba khrau kin long ha de ga jim ga jinga ba ga jongpi uble ukwa begin ko ngu ya ka kitin ga jungu uble ukwa begin ya de ga jingai om de ga jingyo i la ngi nang bangin ya de ga jingai ki kamba kin jia ha ga de ga jim ga jinga ba ga jongpi ublen gor khui phi baro ha ga ga met ke bomta la don na pedang jpi pidon na pedang ga jingko slai ga jingdo chikmen hai shuble duai phai shuble kedon ga bor la pi phai shuble pinyo ga jingplai pinyo ga jingplai na mar ga don ga bor ublen gor khui phi baro ha ga por ha ga met ke bomta